Ha ki jingïalehkai Premier League, ka Aston Villa ka la lah ban pynlem ïa ka Southampton da 1 la ka 0. Ïa ka shi gol jong ka Aston Villa la ïoh ban thep da u Ramsey ha ka minit kaba 41. Ka Fulham United ka la lah ban pynlem ïa ka Nottingham Forest da 3 la ka 2. Ha kane ka jingïalehkai ka Nottingham Forest kaba la ïalehkai ha la ïing ka la ïoh ban pynkhih jar nyngkong ha ka minit kaba 11 lyngba u Awoniyi, bad ha ka minit kaba 54 u Adarabioyo u la ïoh ban ïakhaid ïa ka shi gol jong ka Nottingham Forest, bad ha ka minit kaba 57 u Palhinha u la ïoh ban thep ïa ka gol kaba ar jong ka Fulham, bad ha ka minit kaba 60 Reed u la ïoh ban thep ïa ka gol kaba lai jong ka Fulham. Bad dei ka minit kaba 77 u O'Brien u la ïoh ban thep ïa ka gol kaba ar jong ka Nottingham Forest. Ka Manchester City ka la ïoh biang ïa ka jingjop ka jingïalehkai Premier League hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Wolves da 3 la ka 0. Ha kane ka jingïalehkai u Grealish u la ïoh ban pynkhih jar nyngkong tang ha ka 1 minit, bad ïa ka bol la pashat da u De Bruyne. Bad ha ka minit kaba 16 u Haaland u la ïoh ban thep ïa ka gol kaba ar na ka bynta ka Manchester City. Bad ha ka minit kaba 33 u player jong ka Wolves u Collins u la ïoh ïa ka red card. Bad ha ka minit kaba 69 u Foden u la ïoh ban thep ïa ka gol kaba lai jong ka Manchester City. Lyngba kine ki lai gol ka Manchester City ka la ïoh ban khur 3 point na kane ka jingïalehkai. Ha kawei pat ka jingïalehkai ka Everton ka la lah ban pynlem ïa ka West Ham da 1 la ka 0. Ka jingjop kaba hynriew na ka bynta ka Arsenal ha ka Premier League mynta u snem hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Brentford da 3 la ka 0. Ha kane ka jingïalehkai u Saliba u la ïoh ban pynkhih jar nyngkong na ka bynta ka Arsenal ha ka minit kaba 17. U Gabriel Jesus u la ïoh ban thep ïa ka gol kaba ar ha ka minit kaba 28, bad u Vieira u la ïoh ban thep ïa ka gol kaba lai ha ka minit kaba 49 na ka bynta ka Arsenal.